Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kublai pi ki perlok baro asasisen ke penyang sumbai pi syagani ke program kisau ayam kipor balawan ra do nong san hima. Ti perlok kumba pilatip ya ka jingmut jongani ke program ngatrai ngam dadon kamsuban batai. But kumba pilai ba hakini ki episode ngalapan ong ini ki benta ki pilatip ngelawan ra syapi ki reu syampang ki ba per ki bala pensngam ki bala pensngo ya ki jinya linti jong ki bad ya ki ai ki ba ki ki kendu ka jingim. Ti menta ka kenti pada kumba pilai ngadon lang bad i wei na ki kaitor i bangalapan ong bad i nongtem iba syirkai iba aslem ha pok ke jelajongi ita ide iba rangdap kupa karshiyeng ti hakani ka por ba rangdap ngapin sumha ip chakani ka program kisau ayam kipor jongi bad ngangait scam ba ka jing yo lat bad ka jing plat por jong pi ba pinjakren banya sam khanjat khansoj ha ka bede be ki jing tip syapang kani ka ruai ka siau ka tem ka put mau ka pangi ong ka music ka ti nong way but ngangait scam baki perlok jongi kin yo kata ka juk ka jing bentoy namar ba kumbalai i ba kani ka jela jongi kalong ka jela ka ba reus patam lagi jing ruai lagi jing tem ha ka ba kiba bun na do barit hado bala temen rang ba kiba don syai kata ka sap ban ruai ban siau ban tem ban put mo tingi ngait scam ba lung ba jong pi ha kani ka por ngin yo Syushu ya kata ka mensim bandang penlet jingmut ha kani ka kamruai kam sio bat ka kam tem kam put ti hang ni ka por prolong nya no syakaman da ka magan bu ya ka jingkili ka menengkong ya iba rang dap hang ni ka por ba sngub ha pinitu kendiat mo hangi hang ni ka por let's see perlok jongiru kiba empat da itu bahaya pi ni yo kiba la itu ru yepi tambah kimpat tipat ya kata nrai jong pi lah ni ya kata ka roots jong pi ha ka bede ber ka jing im ka jing anti jong pi nanta pada ka kerteng jong pi ka dei kumno ka kam ka ba pi tre bat ka ni ka jaka shong jaka sa ka ba pi shong fi sa ka dei hai ti ta kubli shibon ba pinchi ba no san himahi ti kerteng jonga ko ma file ti nga dei rangdap ku pa kharshi ti nga shong sa halaban ha jumarlin laban ti nga shong sa alang baki khun ki ti wi lok bat email ti kum ju bai pa mo cha pa la ya khlap ti ngamdan e ban ong than pang ka kam janga mar ngadi bateri kam lajong malu malam tu kat bayo mo ti nang ta kum tai kan ti actually ka kam janga ban nengkong di ka kam music hi ti in fact shaban kum tahi ngaya music bat ka adin nang tu ngayo kam sarkar ti nang tu pan nga sa in kam sarkar ken ti ngan sa kam yo por ban le ka kam recording ti ngaya lang kum tahi ka put ka tem jonga live ti bat ka kam recording tas ngotat barang dap kajing ya lenti ke jong pi wat la pila yo ya kata ka kam sarkar ko mala ong ma tambah still la banong pi dang kwa hi pat ban pelet jing mud ha gani ka kam tem kam put
Ti kumbangala ong meneyo le si kidon ki perlok jongi ki bempat da itu bahai barang dap nrei ngangai tharai lang ba kan ka jing ya kren bat ka jing sam go jongi barang dap khandiat kan sa chapang ki jing champang ba ki jing ya ti jong i kan long sha ka jing bentoy ti ba kan ka por kwa ban kelipat ba naduk menu kuman suong no ma naduk menu pila sedang ye kan ka kamtem kamput bat hatu kan ka kam ka ba pipila bu jumut naduk dang rit pi sung thu kum no long ha ka jing ya linti jong pi bat kum juru na ka jing ya thu jong i mei pa mo ha ka bede bat ka kam music khandiat ngakha sa hang ni hi na du mun sadak na hang ni haju hi hadu metama kan ti kalong ba khandiat history ma kan ni ka dong jungi basa mga ka di jumur lien ti ngidan ki bahiyeng basem jonga ki bla kham he yang ki badan you kan music system hata ka por badan tip ti dan iwe haneng ki di pakhana jonga bat kham ste siliang ka jaka mangasa nga gidan badan music system te tang we arngut ki badan music system te kapor jengi komtaken kindadan keser ki dunam ha te ki shit tamakiken te man kasi kala along ritual te mesti pila tem jurai ndadep tem iwe kayeng tem sakwe kayeng sakwe jurai kidan gibat ngap khamlong balong slightly oldies dan kidan bas ngap balong hatu por jengi rock. And then dan ru gibas ngap jura Hindi. Kita gibas jura Hindi ru por kadi ka pali jongki mensengi. So kita take turns bet. Te kaju kumta kaya bet. So maybe katai kapan wan ka jing stonat te bangalong expose kita ki jurai ma. Te nang tapat kuman syekrana tinggi pat ba ngelong kristan. Te ngelit jeseng ma. Te gitu ki sur jing rai hapo jing seng hapo bengin delit jurai. Katuru ka ngaso kadika major contributor kan ka mo ka bang ngiyo tik sur ngimpat so thu than ngile jeseng kum tu tama ka kawan ka long do long snam ti hadin habut pat ka susngong bakadan hasnam tama actually kadik pala lawan siwan ti kamut ba ya pi naduk dang rit kamut pila saker kun no naduk ki bahayeng hasem naduk ki la bon ki para marjan ni ki yu ki ba jingruai ki bosno tenat nata kada long piru pila yo no ko ba fiong pila yo no ka to ka snam kan ba pleng piru pidon nya kata ka jo ke interest mo ka jing sko tenat ba piru pin plek jumut kan ka kam music mo ti ngakwa ban pai bang sho to ka jing kali mene ba nadu usnem ayu pat ba pila sedang ban smutho le ne ban tip le ne ban syam mo ba pi pidon kata ka jing ban tem ya ka gitar namar ba kembali hakis nambal wat mangaru hakipor bangadang red akan mau bahaya pi ba to ko por pidang jong snyo ma tinga kan mau bahaya pi ba i barang dam syukun ma betang tak kerteng i barang dam mo di kajing tem jong pi ka kita pede ka penlong ba long pim ya hap syu tang bran ong hagini ki state level ni ki yu ndai pila pen i kata ka sab jong pi ba pila yakot bat kita ki international level te ba ti aku aban bu akan ni ka por ka jingkeli ka long ba nado meno pila suntu yala de ba pila long into this hakane ka gitar kan te toh ngan continue be ka jing jubab janga te kum tu te ngan ni sang sedang slam ha haka mangan sim ka gitar kan mangan ngam ju pai khar mangan nang tem namar ba kum tamo dang khna ngi kan ni ban ong ban tem hi kum imei pa kim da kham stana te kinong tem namar ka de ka kam duhalia yong ni te kum jing ko ak mi khpa bar khoi ki ko ak khun bikin puli kin start kin yo kam yo jam long he long han ma taka lawai ka ba bahajang ki hi ting ngaru kum ju hi ken ki kham strict ina yeng kim ngim de ki bayo la bantem ti kum ta ti ka shili long ba dangal alik college pan ki ya tem ki perlok ki belik college lang ti la ibang kum ta kai ti dangal asyong class 12 hat ko por ngi jung piu ma asyong piu kan ngan sa persang ban bat ka kita te ngam simpai perkhat bangan nang sistem namang alas dang slam plan te ngam simpai perkhat bangan long nong tem te ngasu tem kum ta kan te ngasang ban tem tu suki te namar hakapor jungi mdan even le mdan internet TV ruhin thai ban pet namar program TV por jungi ka bubun bit tangki
kum tu bila astu la fidang kibal khamrang ba kia kan mau. Kadai baik tangko tu ka di national buat metro kata kadai Exactly. Hoi. Ada kadang black and white TV. Film ko on pet. Kaju. Tang season dia mestep ngiyok di Spider-Man, He-Man and all the cartoon ke bakham alis ngiru black. Lang come here ngiyepet. Dia kum ta ti ngimdan iban le ngasu enop ban sedang bentem gitar dan mi gitar hiya. Belarim ha ti ngas tem ni ta kan. Tingim dan iban le ngali college. Teng ngatem nga siklet man thiaru. Ani. So kawan ta kajing setengah ngamte belai umju thiaran da borosh mi atem do the step nga salik na mangalit morning shift ngamde ba da start han te na ban shift na morning shift na mga mio day shift. Ti ta mga nga sim kabuna ita jing late morning shift nga ngatem boro shimiet na lawan college nga sa ngi poringi hap trikam hayen tingin trikam ya bam jam tu lumyel lumstem tenok tu ngathia singi sipang dakhi kamut kum ta biang bai nyo beji jan mi ngas dang tem biang ta tempan kumno namar gidan kita ki atakapon ngil adan ita itip recorder berit ba ti ngadan kaset ken lightly softly ti di tai kaset ngisngap tengah sngap untuk tem tip kumno tau ko ngim datip ba te kumtan te hata kapor jingi pat dan hikai tem idan itai ikong Iceland swear apo sit central library jong ka government ba hikai te dan i hata kapor jong i ba Richard yang te Shillong School of Music te ngayo alat ban le hikong Iceland swear sibenai te nang tu te ngalakut na antu mah tinang tu ngali sahang te apo jong ibarchet. Ibarchet ru ngali lai benai. Namar kapoin hi kalong banga ngali hatu kapor jong iban tem ru. Pistu dadan ba tem kumni kumtai te kumba nga kwa mga mga yusnguni ti kaset. Ida ting ki tem balong strumming baik kumtu simple balong baik. You know kalalong monotonous kumjungi. Te kalat kalong baik tang mangan la niki notation. Te dangal ala ni tu nutrition kumtu ngala hikai enough kalau along hikai ABCD kumtu te plus tu hikai indiat maths and kumnu ban tho ban puli te nang tu ngas kidan ti khna bakala ki bayo alat ban kampuli kambun ki grade like grade 7 grade 8 ki staff nutrition idan bahing jingiru te nga shilit boroi ki kot jungki ki kot jungki ki khamshadian ki nyo ki detail kan ki skills kita ki moods ki tenang tu ngan salik photocopy dan la compile kumto dan ngakrong ki kat bangayo kumto thiru shelong jinjar ata kapor kadan ka second hand kot second hand sidong porjingi da feel like college porjingi ru ngim ju thiet first hand Second hand bed. ni thiet first hand bed second hand bed te nang tu nang ilade ndam kam shung li dia biang kumju kidon ki break is li thiet Tiki kot temru ting shit one kini magazine foreign magazine ki deki second hand ki use ting shit somehow ngai yo lucky ngai yo kot tem nte baret nte dengan sa pet nak token so ngalan nak to ken ski ti di tahi jing senang ting kumta anda nak kapor jing ipat sakawai ka music kamlong komenta menta kimi kapang ipin slur phone mentem ma ngi pentit gitar ngi pentit ketar dei ngi ai ka jan ka nep bo bha ngi ai sa ka pocket money bakin leitem ha ka por jongi ka dei ka ba ba film tem tang ba fin yo ka gitar ka dei ka we ma kalong ka ba sa ka por jongi kadang tang ki Indian guitars ma hata ka por kadang tiki belong ki fake in foreign guitars means India paring on Gibson sing Gibson Dan Edge dan Yamaha guitars hasani dan Yamaha ya kata tiga kan Yamaha yes so and so forth tengi itu gitar hi nayo lada pentit na yeng along Grateful Blood langsung komen that's about it ti pentit ime yang kau ka gitar bayam terdi tang sayo man practice untuk kan ti kumta so haslong lada dan we badan electric gitar ka babha baro sislong yetip ka kabnis ka spread kum go wildfire bet bala dan hang ta
ka gitar foreign entah ka bass ni entah ni ka cymbals ngimpat ji ire kata ka ngi tip tang kata ka bapi drum kit an kit ki Indian cymbals te entah so kalau ka ba bah bangin yo pedal ru kalau ka ba bah kalau kadai something ni mi pangi kim lan padiang kim pentit ngim ji pocket money kem kena mentama por ngi le college ngi le dak kejat bet late one dak kejat ini yo ngi something ka baisha mingidi that's it na yo pun kala pelang kumta mo so ngale no kadang kan ika dukan hayo mat paran badi artli Turkistan kidan dukan kawe jong Punjabi kadang ba we jong Bengali oh tau layak apa pelita di ngasit poi hai iwi ni kita ngan rungah kowe ndadep ngan chong tu si kentar ngalit sa kowe kita shop taman yo tem kita di ngapa sei ke tu taliai ki ai mong kan ni te kentar mo di pak pendak ki bisa ke porjingi kini ke pedal mata em kini jadi long sophisticated haka porjingi want Indian pedal em long daga break jongka jeep umto jongka kali fishu umto bilong rob ha bilong kumta but anyway banyo utaru it's something mom ti ngi silet kumta kan sit ngasi yo wer pelong ngi lek ta katangi dak kre na yen the sum the sled everything bam Joshua men step kamut la lej man show step kamut san kanta untuk kita hayo man show la dem nang tu lawan la di sha la kamen you know te tang shi ola la le bisio te ni kom ki dam kin tu dak harbadi jing din tu long penuit em kalut ska belai thali ai gitar spang ko ai gitar demi ai ru ya ting plingi tu kapor khana sit mo dang ya bun ba ya dakat ai bi kon roi bi dum ai ru tapi saya ai te sham ye thlian do kal bo te ka ja yu si sin pat ki sedang ban soto dakhar kami ijingai la se dakha jing dan jungi khamla de khambun kata ka gita te ulong welcoming maningi ya ga te la pai ngau la Aisyah mendisha usutana dangal atem kita especially sisa janle la mi ne yen kuntum step asum la sele la ni kamu kharwi bijing la lantai la tem kita te kaya bah ka dukan juki tiki beri nok kondong bon thit kita kamu gila yos ngau tu ba ka bes ka tu ham tu ngala ai no kila shim kila thit andeng la yos ko kita te suwe ni la dom tengah mahabli skoi dukan ne kumta tiki lalong welcoming man yang lalu no kubo fierap kinya ki begindi ngaba la kamen la ya tem nai pa persai te nawani ta la ya use kita ki padal no tengok la kamen ti dan sa kumtakan ki dan sedang mi segini ki charismatic church atau kapor sha shalom ti ki dan kita ki biadan gitar gitar kumtakan ti ngadan we perlok belaklan to Alex bet ba bantem bapli adang bet ta tamalong bun ngimpat tip Sepang jung. Jadi muhir mental jangan. Ni ngatem ngalong very crude kem tu. Dan foundation kan. Jadi na ukin sa guide and how polish. It's more about friendship pat kan hadian bu. Ti kumta kan ti sedan ki bawan item yang jung uki tertem. Kita ki badong balang. Di balang ada nungam tip mo ti bre. Ti dan iwi perlok di bakrau. Dia dang im di page kan program ti la ti tai ba khrau sit dawan ai kita tertem hinjung Alex ti nak tu kan yo ta electric guitar ba khamba and then misang yo kini ki boss pedal kini hat ko por don boss pedal something tinggal pangalak kemen tinggal penthliai kita ngalej sing kita pan gitar orang selit sing Alex saras tem sing Alex tingum taken Deki ladi ka singilong jesen kamu mesti ngahap li pen pai ke kita dan mending ngalali simbiang. Kum ta. So that's how I live my life. Das ngap sha. Ba iki jingya lenti long ngamong to ya kata jingya lenti kalong dakum we mo. Henry kata ka jing ka ba pi hab ban hak tem pareng ong struggle gain. Perkat pi namar kum ba pi ong mentan mo. Ki kena ke ba menta. Ki me ki pa ki la pentet lok lasuk la long be kum po pentian ti. Ti hakapor jong pi pede pi hapan mi na yeng man suman sa dang step ban bam ban lech te semut pran ban song tu di kenta ban blut ti ka jing
long kata ka jing le bat kata ka jing trishitom kala long bet saba palat kan mo ti kai long kai ka ba penlong yang i pada ba ngathara ki perlok jong i ba pa yang video kin perkhat kan ba ka jinya pair jong ka music ki por ba menshwa bat ha ka dinga ya ka ba menta ka long shisha hado kata-kata ka ba mla ashuban batai mo namar kum phila ong mene pa hado ki kodru pi sha hi ka hi kong IC ha ka ba de staff notation ti hatu ko por pihak bandalai pan mi na ying ka jangai kelanti kam de kelanti ka bajan man ong man let nang ni support state central library mo ti menta pa de ki khana phila ban yo iki school la lo mo haplau ying la don bik no hikai mo tingi sungu comment shisha barang da ba kani ka jingya keren jungi bat pi ka long bet ka ka ba ban wan ra biang ni kitu ki por ki ba menshwa ban pen ken mau biang ni ki jing treshitom mi kita ki jing tom mi kita ki rai dam mo ki ba pi ha ban ya lenti ti ba rang da ba ni ka por pen nga kwa ban pen ken mau kum bangala ong mene ba ha ka bai de ba ka jing long jong pi kum to wei ni ki kaitor bala pau mo ha ni ka jela jongi namar ba ki ba pe ni ki video ro tharakin ken mau biang ya pi namar ba laslam yo le si ngam tip na kai ka dau pi long ma jong pi pin batai yo le se last lem pi kam yo por ne you show ban tem ka gitar henry ngi skemba lemba kini ki project lemma ki kam ki ba pi don pila pan ke im yang ye ka music ma tilung ba kani ka jing long jong pi kum uta uwe ni ki kai tor bala pa ha ka jela ti hatu pi juyo lan em ha ki por jong pi bat yo le se ha ka ni ka por ka bamentar jong ka ni ka juk ka bamentar pi juyo la ni em ban ya temlang le ni ban ya shimbentalang bat ki bre ki manabar jong kari ni jong ka jela ni tabatai ngi khnjat ba Hakapor jungi ban long long tem to hadin tu kala ya ta kajing ya nanti mo ting asang samla tu ti kidan pun ha kibre bang hab ban mention ki bala betin yang ha ni kajing ya nanti jonga ti nang ta ngala samla tu kapor asang la dep ke piu jonga la kham nang tem ti kata kajing nang tem jonga ru ke lengo borok basu nang wud ma ngaru ngalengo ele de ngam cipe perkhat te mo ofi tristom nga hanga kam di tristom aga dik enjoy nomor boleh ngim dan emle ma por jungi te anga ta music dik kang hasu stanan tu te ngam sib mga tristam ta mga enjoy te anyway te kata kapor ngasang malik tu bi tu te idan itai ba kai iba pariat ni siama ibade in charge ko ni ke NES on the radio ti isit khat ken banwan ba arkin pariat mo ba arkin pariat mentala trepo dodasan dan bakala de exactly ti ba arkin isit pensilur ti gidan gini kita ki you should I program yang ni yang kan ti yang le exams teng le exams te le ta exams ta le pass ta ka la yo grade ban khamyo jing si khambia ti jan man kata yo ngali tem instrumental it's instrumental for me it's instrumental program ti ngadan ko katip ba sharp kata kapor ngile tip sharp ha tang kata ka di ka am jonga namang amdan distortion ti ngasit kerangnya kata ka ngapan he bahaya ka taka radio ketika radio tip kan mau tidangnya penhe kum tu kawan ka distortion jang ka wastunan kata ka distortion jang man kata yo ngara ka radio jonga ya dan bo ita perlok banga taruh beli lah khalat udi benong tembes besar kai ba ta tingin sa kaban kan sa poista mo cuma upa udang sedang bentem ngai kai uban kendro ken okey tikut kidi jing tem kenono jong ka no ka ban ngapan kala instrumental kan namang roi tengam nang you know so for me ban roi ti ban stem ti kumta ti ngasali bentem ti barkin pi kata ka ike iso tenan ti kelasuk kelal nok ka yeng yang kata ka on the radio ti nak kata jing yo jing siu pat erap yang ngamongan you know kumtakin mo jing long stop lang la yo kersan hit strings gitar hit ini tai about instrument ti kumtakin ti sa guru ti nang ta kalong ka ya sya ti nang ta nga sa form ko ka ban opidon ken hun temru ti hata ka por nga form ka ban ken puta perlok nga sa sedang nang ta ti kata ka ban jonga di unfit ngati bun fit tim em it's a progressive metal band host na mayu ba kata ka kinhon tem 95 nga form
Ya kaman. 1995 tu kapor ngadon kono snem. Tang red. Ta sono ta to dang red mo. Okay. Dia kumta kan. Dia nga sayo alat balik compete sabar. Hapor jungi competition ru nei kadai ka ba pihak ban pelang pisah. Kam ni kumenta. Pihak jisiu ka bahaya ka which is very good. Oh, ya, Di ya. hijab. Oh. Hakapor jungi di hijab ru finjo kai. Kabarit dah ka pisah. Sama ngi pak ngi ko exposure em ngi ko ban pitch ka perse kalom no ti ha India ru kadantang ka wi kata IIT Mood Indigo ka bahaya tampo India. Kabalong hapo Bombay kapor jungi yang Bombay mo. Bombay. Ha. Ti kumta kan. Pelang pisah praktis tem selit. Ti kaba ngaso ngaingu ublay. Paman mengelik competition be it habalong haslong ni, ha state level ni, hapo north east ni, hapo national level ni. Mju wan thali ti. Long ngamte balai ngam dapat kiwi bona ginong tem ki ba bet haban yang ngasit sutu mo kata. Hai. Ki bet ha. Let's say te kum kaban ru bona ki bet. Tamang isi job mo. Tita ki beri isi stran be tem. Even the ngam tip ngasu mangatem belum lah tamang ngasit. Yo best guitar player mo. All over India kum tu keleng ta ayo arsil tu like sit. Te anyway kum ta tu wat ka ban akhiaru mangasang hadin tu kum ta. Ngili compete ngi isi job bet. Ngam tip balai ngim juda kham persang hiru. Tip deka. Mau kasap I blame mo let's say ngim sutu tama di kata. Ti ngaji ala pak kin tem lang baki ban open ki ban ki bahe let's say mo. Oh. Ti kum ta kan sabar ngili tem ka to kapor mo charu ngi kendo hi ki nok tem ki ba pet te ngi ala ban ya learn ban pet kum tem jeng ki dan kum ta kan ski. Ti baka ban akhia bangaseng na bijuru kum ta kan ngi ala ban open ya scorpions hakap humanity to jeng ki world to tinggi ala bengin open mengi gitu te kum ta ting chu poi kum ta den ting ngai kum ta ken den wakaban jang ngadan ru rangdap ka banga ai kerteng namar shit khatem nga instrumental nam dan artli ki instrumental album jang Oh. ti kata instrumental album jang ti fla yo nem ti keleng na shit ladon ki breu ba pan kum tu keleng shit pham tu ken kam don jing yo actually ka susi kita tama aspat kanong bangilong passionate about it tang ming la comment ban man pelaj kalau bahasa aku dah download fi tu dan dak yo recording kum tu pat la stuna ke kaladen hantu ti kumta ken ti ka jingal ti ka poring kilong ba ba ban yo ka gadget ru ban litem stu sabar ni ba ban pelang pisah ba thaliai mei thaliai pa you know ngan le tips ngi ngan le kumta tong please ayang ma menyo kita Sung tanat barang dap nomor ba. Nga ngam su dan kenten chu ote ban ong da kumni kumtai nomor ba. Ya ka jinya linti jong pi hi ti kala kdo shai na do ba phila pan mi ka ta thup jing ruai la ba wala da ka de ke instrumental ru. Sla dan ka kin hon tem. Phila wan tem na sabar. Phila yo ban open la ni ban tem. Ban pen bernyai pa ba haswa jong kita ki ban he scorpion ma kan mau tu ko por ngadang rit ba. Por ba ki wan ki scorpion na slo. Mo tu ko podang rit nri kalong ke bak sung kemen pat ingi kum ke jela bakin don kita ki kaitor na po ke jela ki ban long kita ki nong yalam mo haswa jong kita ki ban he. Ti kalong sisa ke bak sung tunat barang dapat ngam kwa so ban bu ko to ke jingkeli ban ong ba. Hatu ke ni ke ka kam ka ba pi pila ang no na du dang rit. Nomor ba la su tho hiti na do ba pinang rit pila penlut ya kapor jong pi ngasotanat ka wei bang ngasotanat pi ba namar ba katu ka ba pi ong nga mane nga ong ba kane ka de jing tristom pi pada pi ong ba em kam de jing tristom henry ka de kata ka jing sotanat jong pi ba penlut ya kapor ma pindot kami even le tang ba haja ka ba fin penlut pat ya kapor jong pi de ban le ki wei pat ki kam pi kam pen le jing mut pada ka gitar ban tem te ka long ka jing ai men sim yang ngi kum ki parlok ki bahagan ni ka jok membenta bat ngatrai ki parlok jungi bapai ni ka video kin yo kata ka jok jing ai men sim ba da ka bapai ya pi da ka ba namar pi pila long kunuksa ti makiru kin sutho ba menta kala pensuk iki henry
ba kin nangki shu kamat kin hab hi ban ya di kilin ti ba man thom mi ti kira rai dam ma ti smutna chi bon do kata-kata ba rangdap bat ngakwa ban bu pat sakawi ke jingkili kalong ba kuma phile ya tho mani ba phide ubri ba trai ka kam la jong ma ti hatu ka jing bate jong phi ya kapor ka ba phitre bat ba phi bate kapor ka ba de ba ni ka tem kaput kalong kumno ka kamdon ka jing ya tengku la ni kamdon ka jing te hang diang tai Te kumta mo sukwa ban share kita ki jingya lenti jonga mo jingin. Te kumta sedang melitem bat keleng-keleng ru gi wiki perlok mo. Ta ko pong sedang mentem session. Te ngali tem bun gi ban kat bakhot kumtu litem tu mo. Te kata ka jing litem jonga ti side by side ru sedang ban sotanat ban learn ni ban le recording. Kumta ti na yo pisang apelang na ti recording. Ngadon ka baik ru kumta ngadin ka baik ngat tiet komputer nomor banyu ban le recording atau ka jing persang ngala yo ban sedang taji ti jonga ban kumta kan ski ti kumta haying asem jonga paki ko abi ngali tre ban long beri mo ti nga badaka ngani tu ifi na du kana ngi ganong hau mo ngi daka jing long kana am di beri butip singi ti bisa tu hi taka jing nanti mereka music nga ingu play menta ba kala de ko ka benta ka ba kumsim la ai latan mangan jot no stu te somehow ka sustain yang ata ka jing tem ti kum tan ri nga bedaka bun perlok tan stu te ngalale lu kam daka no ti ngapan maru le si kidan ki bepet i bang alapan mong ti kum ta ti ka jing nanti yang aklum ta ti ti mei pa iko abangin long bi ki buriu ki ba yo kam yo jam ti to ngala poetry office na kan ndrei kata ka jing put jutem jang apa kadang bun ta ka recording jang aro ka sang bun ti kata ngayo sa ka jing trei ka ba nang string ti la po hebe na office ula mai ngala de militem sha Mumbai ngala suja bi vut ngam simsti na mang simsti ngam dan sti shu umai shu ti bri ngapa ngala ka militem ti ngala litem kan ngasa shu fun che yeng ro ngala dan cha ta ti kumta ti ta kala pe ka ba bahaya nga ti ngangit bapat ting kini ki ong mo ngangit ka jing ayu blei kam nomor kwa bantri kam la jang ru mo ti ngam dan syapar ki dan ki bale recording ki yo bam yo di sakhun besakti ti ngamban seshu ngapai katem ru kwa banle ka tak kam office kala sedang khian sedang yo promotion nentai malong ada ka office pakhial kam tengah ina kam sarkar saya ka juat ba kam babi tu kapor ba fi kam sarkar ba nga babi bang litri kam sarkar fi babi ba fi litri kam sarkar nomor ipa janga idi baterai kam kontrak por pareng ti kas nga ngalong stona belum kreatif tengah si kwa apa belum kumpa belum dong china nama ipa janga di Harya Singh leng do nong pir ma ti di basnai ka tu assembly blaing governor's house kini jing tai ba kham long pot pareng ha ti kum ta kan ngadi khun ksi jung i ti ngastona ba ban china ini kita ti kata kali tre nga ka do lut khai fi kata ska temru la so ba nga babi bang litre ta hayeng la adam lut nga mga i kam surkar ti ngali na sa Mumbai sport ban tem session ti sedang yaj ti tamang adan tu pong ayo khun bar berit arngut ti nga kan ja pa ki hiru ki mis nga ti ngawan phai na si ti ngawan phai sini pat long ko bo bleu la bul pa kam ti to kapor kawan ka Red FM Shillong ka Red FM Shillong siwan si book be ini kamera janga ingin record ngin sedang ni ka Red FM ti ka sedang nang ni Red FM ki sedang nang ni ya ka audio production kan to kapor kita sina tang ka office santai ka bagadan menta ti sedang nang ni kan isio itai recording kontrak kat no banai tu aklan ti hadin dadem tu kenduk skilok kijor kiyon recording kum ibadesman perlok janga maju tre ti ibadesman kum ta den samanu kata kakam ke tulun kalau ngaba ndiat nama kam sarkar tel amlin ban yo asuk mak tu ni kam la jang pat long jingsi ruduna ti kum ta tama anyway
kayak takam. Ti itai recording studio jangan isu kamyai. Ti ngasula ban besar. Bamo ikikun kiti. Tang ba. Kabasusi kalong ba hatu kapor ka sedang manmi na ka MP3. Mo. Nakalami ka MP3 ka peniap jalot. Hatu kapor ki balik recording. Hado CD kadang biang CD wada ki duplicate ki breu kadang somehow kadang dani kayo. Mo mereka kayo kaya ipor badan ki deki kaset. Betul fikir ma em. Hoi. Ti marsin mi MP3 ki breu ki baju print entah kan minimum 3,000 copies, 4,000. Kadi kita normal kita 5,000 copies ki dia bet. Mo penmi itu by recording and kita kalau entah mau kayak rap iki masih mi MP3 sama mi smartphone tiga berapa kami aja kasih diru dia kelakam engi ki by recording tu kim kelakam duna amat pa kim dan share mo dia kum tu ka pertai ke sedang rem gini katai dia sak ki beri sini bat ki di ki beri ngom no ting shit susi man ong ba ni ban ngap em ya music andre ban support pat ngim dan ngi bre ngi jet beri jongi ngim stona ban support ngi penlek shoes kono no ban khat nong tem ban ya khat nong tem jongi hiru ban promote em kin stona ban chuyang kai na shurut to kin nomrung to venue thli to venue tang dayo ai te kala adap mo de video tiket te kin mon duna plak ki bre ban support ti kumta dawan ki ban nabar to kopor ki shleken mo ni de jongi pat long medante ti kata ko ka jing e sha ka bu mo ti nga ham kendu jing e hayeng de ta recording ru bun ki bre ki bon kim ji siu da no don be thok ka ba ka pisa mangi de ban yo na shile kini ki documentary ru da kat ba yo belang mix ni kumtu mo ngale ki radio programs ngale ki documentary kan ba ai kam ki bre bangan mix man record not tang ban system de ban mix ni ti kadang ko documentary ngal pelne takala job ya apa all India ti for best audio utau ba job khlam ai kerteng jonga hiru pisa kata ka bayo kata silak kata ru ya bam no usia ti danga ong eru ki ong bakum ni bakum tai Ai daw. Ha tenga nakata jingja nga si ong kedia bulum pareng mah ka penduk jingkermen kenya nga je ki khul langsung he ngan besakun kumno nganang community ba ka music kan debit ka karya jong ate man le na full dedication mo de ngala pulut kapor ban learn kadang ka simpor fi ka audio fin build up mo ti kumta ti kata jal ti sedang ban pai kamat na si kami jam pat chewi kan te kumtai kumbai noi tu khanai pa ye di basit sna te na sedang manchu sna kum tu kan at least ban kam ya yo andian sat ya te ni sedang kami jam ni kumtai te nang tu pat nga sedang ban adjust no ka por jonga kan te ka jing sya pat ndala sedang kam pa fisu em kabun ka kam te ka tembak la aduna no te kumta kan te ngamut ban ong hi kawai mo Daka buram yak sarkar kebala lej mencaru kumta tiki bakhamrim mencaru sarkaru ting kumnong tem hita kaporang ngala jupan sedang lang yut ko celebration world music day kan mam judan mencaru ting ya pan sedang untuk ngepnya itu dari ka sarkar kasim kabu kasim no ikitu ki idea kale hino kasule bale emtu kumta kasujana mo ti lajudan ke jakaran pending musician kumno umtu ti kawasusi ba sarkar jongi kam support ni ki noktem kasu wanlam menta kita ki festival bahe ndai ki noktem jongi kim jiyo festival ki wan season snem unyo imja kumno ma ti menta ki sedang te program si ber ndai ki jingsi ka rethan kataru ka ki kena jongi ki puli music kun jongi ki puli music ndai dah la de past ka music mi kapangi la pelut di snem ka jinglut ha kapor ka pisa ndai ka kam dan te namar kumtaken ka sarkar ngi kam sim khia ban le kini ngibun fi ki ba sarkar ka le kan create employment mo ndai ngim sim dan kata nak liang ka sarkar ba kan pump in money and to make the wheel spin maong pareng to create this
bak nyo kami jam ki khana ngi si itang to kali tem stage ha ka music ka bun kidan ki badi dan ki balik sound dan ki balik entah mo sound related ke lights generator unong tem unong mix mo ti ka sound ka involve na ta ki dan sa ki baring video ti ka di ka industry ba heb ha ti ka relate lang kum ta music video dan kum balong ki perlo chingi pemi film ru kum jo ti ka music li kam dan ni eken so ba so si ba ka sarkar kam dan ite ban yaram ki schemes hadu menta kan kam chim dan kata nam ta ki nong tem even ki nong tem u ba ponam ba perlo nga u bala khamarang ba haba uli panjaram bangun penmi ka thop jing rajung una maki jing rajung ula lang ha siong ba beli penmi no te la ko man record ni jing rai nam mo to ngam dan pistanal dia ngali jit naka arts and culture nali arts and culture ai pisah berit bash power ko hajar ne yu Pertai bare menta. sai barem ha te kut na ki bona ki nong tem bli ki ba khamrim le ki nong tem ki ba kayap no kin ka at ti ngam tip kumalong mentangi dan seki school bapli kita music classes kini kita ngam tip kalong kumno ka rajing pet te kalong ka ba te kumju ngihiran ken nisha ngan ong kumya ki parado prasnam janga ngingim jengai ka sap katalen na ki wei pat ki jam real mo ka jingyap her kalong ba ngingim yo malne sile ta fim yo malne sile da fidei nong roi nong tem ba shirkai ka no apa film dan practice hi katu ka sub jamfi ka fisto am kalong rasti no mo pareng ma kasarang no ken te ngin practice aku ni ngin meli bela apa ya te kum ta ken te por ngidang sedang kena jungi sang por kidang samla kidang yo por mengar nang yo por tingi tem dangila etem kum ta dah bampli kala mti kut na habli bela no ka basusi pat hakinong tembun sin ngi syamba ibun kinong di kibala ayap di di namar ba hakajing tem nengi expose ki balong tim pareng ting sing omno tim pareng yung adrenaline rush kada ka jing sultanat ka bam kasyo aba pin yang bu fin tem teda fimyo kata man kapor so bakam di ka finyo jaban tem em ubrio yo depression na kan te bon ba kinong tem jungi fin syamba ki bayam nakadi ka ba man se shu la shu shong shu tu khana sa tang kata baju tem chwa balai tu lalat thank god chong bet mo ndre ki bamlai bapli te kumta kata di jing shabu nang inong tem ki babit ki balalit di ki balalit dang klois da di namar ba kawan tan ka depression mio man tem man si hab let trainer ndre ka jing im kham plut por ban prep ban net trainer ban long officer ban long ni ki pasta sudah ki nong tem te kita ti kata kin ka jing sisa kalong te mentanga ngakam don bok ngau beli snai pli nanti tengah syuk trik tu tama buat kani recording dan tapa ngasyuk la tri ski pat tu mo
Ti kumu pilong mo ba namar ba nalor ka kamtem ka ba pila pelek jumut ke kita nama ka jengker kujung play pila yo ban play ini studio balong i home studio mo ti namar ba kumu pila ong meneru ya kare FM nasdang nang ni ti kalong sya ka ke jengker ku ka ba long ya ka office jong kare FM ru nang ta pa de baja pi hiru mo ti ngakwa ban bu ka jengkeli hang ni pat ba hatu ka jing kentu jong pi ka sarkar bakan phai khamat ha ka bede bet musician namar kumbala GE hin ka por ba ambaro ki ba yo ya kata kalat mo ngala ban ong ya kata ngala ban kubur ba ambaro ba yo ya kata kalat ban late wai late tembe henry ka don kata ka jingjit ya kata ka jingyosh liang khamat balai ka to ka banjia tika jing kentu pi ba ka ba pi don ban ai ba lingba jong kene ka video jong kene ka program pa fin pasan haka bade baka sarkar bakan ailat bakan playlat ya baro nadok gibare hadok bala heru haka bade baka jingyo benta pan kita kisap ko pong kumba pila ong meneng akwa ban biang bala dang imyo ye kiti rensan ti kapoy kun no to kasap no but kumbala i bahapo ka jela jungi menta pun phagi jingjelei jong ki kam sneo kade naka ika daw kade naka jing mumyo alat namar ba kumbala ong ba mde bakren nyoben henry kiba pun kiba pligi khana ro kiba ngop ki jingti pun ba kiba pher kide kiba dan sap gitu ande na jing bum yo alat pade ka penlong yiki bakin jet ka bai pat kelenti tika ega jing kentu jong phiba a ka por ha ka bai de pat ka jing phai khamat jong sarkar nan pun kan mau ya ka we jing ja ba fi mineru untuk lastanan ba bangalit tem nga ngalit ban praktis ubreu ban kong bowit yang nga uya i bakadan ka kabu penman ya ka dukan jung u kasil jung u ka kio namar ba ngalit mentem kai toh kadai em kata kalong nak ke business opportunity ti ka sarkar ngaken tu baka di bani i ya kani ka sap ka potential jong ki khna banang ban put bentem mde baka di ka burden hendrai bun exploit ya kani bakan long penban kalat kamai ya ki khna hero employment but iki banabar kilaban i ya ka potential kilaban wan chini ban invest ti pe habaro khai ki kam dai ka kiu ba ka jala jangi ka sports ka kiu ba di ka basusi kalawan shwa ka music dai ne am ti haro mentang ngimpa i asno ba ka sarkar kan sponsor empat judan scholarship hero ti nganga karpan bahkan pelilan mau supli tang school dan scholarship ni you gidai ban identify nak babet ha pan non scholarship ki balaban avail so kila ban yo malit ban pentibit ila dia cuba mentaba mau ki dang ki babet ni ki khunjung ki ru ki mi pak angun ma ki i ki khunjung ki babet ba ndai hak ko late le desha no train no da wi kam tamar parkhat la da dan ke scholarship da bu ki criteria ban yo scholarship of course ban identify ki babet shisha tada fila i pipa sabar am dan kapau ke jelaru mentah ka ba shu tu khana khniat on a side note ma shu ka jelana kalan mentah ka ketiu ba ya kaput katem ka Yamaha School of Music ka bahe bang ni i bakan pelih ti ka bakan kita umde yu nagalan ndri ka jela sini Southeast Asia ti di syangi ngila khamiat mangi menyeki ti kum taking ngang kerparit ba ke sarkar to naya pelong politik ya ka ni naya konstitusi tang kitu ki festival bahe ba pinya yo kata kakat kadan ta jingmi ya pise hendrai to for once le na ta jing bahajung ki khna as an employment generation kind of a thing mo perkhat kumno bang khna jangi pe ngan why ngan touch phang about music and recording fi ka recording tang hapo Delhi way nong tem session ubam pat debit ba for one session one jingle ki bakile advertisement dengan to ibarat ki bas si 2 minutes berjerong I mean actually 1 minute no kajing siu yu gita play bam padanang ba 400,000 unang tem silong ba bit
uli tem mentah ke dentro program bakal kata ka migra grassroots festival or whatever kata ke program yang sarkar kaya jing siu mangai semua berit bah ulada dia bobet air jadi village recording session ru punya try 1,000 maximum te kenfi kapig ngap kano kamu nangta ke recording fees hapo shlong ki recording studio kinda yo bhashi sngi try bagi book studio no mesti ada min kebal kami yo bah try 1,000 1,000 let's say 1,000 ki dan studio ma hisngi hapo Delhi hapo Mumbai mangon nga shikanta ka studio baret bah maybe ku mini jonga hi yang sem 1,000 shikanta 1,000 kanta 1,000 shikanta 1,000 shikanta ti kama mud ong fi ngan chu share ta kabut jonga ngang iba lada ka sarkar ka invest ban ai ki scheme siki kena badan sab bikin lit puli shabar scholarship nikil awan pat at least bikin avail some schemes kin yo scheme nak tu kin yo kan ja grant bakanum khiatan that way gila ban seng ke recording studio lada ki tu ki mentali gila ban tie up with tourism ma ti ki bawan recording sini ki long bawan kai sanon fi package sanon kaya sanon ka homestay kaya sanon ka restaurant kaya sanon ka sightseeing okay you know ki wansa ti lada recording studio kin siu shiti 1,000 shikanta sani un ngi kalau ban ai 1,000 shigiru ti kin wansa maki shita yo kila book itu recording studio kila record tu mentali ki ngim kimju record and mix master ting ki shuan recording kila mix hi kat coba ki pap or mastering TV kata kadi lada kar sarkar ka kapet ya kata ki potential ka he ba tiki ban yo kam ki khana jongi hum tu nong tem fi nakabayo si ta si 1,000 mau fi 1,000 hapo Delhi ta bompat danang taruh bompat danang utau we udan perlok bang siat masih kenduk masya gati bay tem session lang mo kena smis uta ya kawi ke jingroi usim arlang tang chu tem kum tu jai bau kami tu tin re ki ba ham khia ula yo ka jing siu jung usan lak tu ke jingroi kawi ke jingroi kawai jingroi sanlang te kasab ba fin tem ki kena jangiru ya takin kena jungi ki bin telada kena jungi ki session ka we ki jingroi haki singi ki la mentem arletli lesi ki yo pertama kum ta bayo Delhi arsan yu ta bompat bit chete shani ta arsan 1,000 si singi kala cover em ya ka fees ki te ka jing yo ka bon ha kan promote si bon ma ki ke dan kin sadan siki kum ta terta ki ban ya bad benta bede lang bakani ka kam recording ti ki siki once for video shoot ti klaya em ki nong ring video dan nang tu transport klaya ya dan ka jakasa kumai ban biang dan sightseeing kum tu keleng-keleng kadai ba ka fi ong namar ba lada ka sarkar hi ka khampet le jingmut lada ka invest khamtam ka ba fi ong mane ka bastunat ba ka long ba scholarship kan mento yu ba finchna yu ka school claim ka scholarship namar ka jing yo lat ban puli sabar penjanai wanshani seng hikai penjanai shushu ti kalong no ko ba fi ong mane kibiru hajaka bakin lej pulut ki we pat ki jella ba khamrem wanshani mo khamtat lani khambiang kador pinsa pin you ka kiobat tourism kiobat music mo hakata kurukam te sontona chi bone barang rap nam ta ki jing ajing mo jong phi kilong shisha ki jing ajing mot ki bada songkhia bat ki bada ki jing mot do kata-kata bat agni ka porang kwa ban kelipat sa ko be ki jing keli kalong pa ha ka bai de ba kani ka studio ngakwa ban meng ka to hi ka benta ha ka bai de ba kani ka studio ha to phila pendap mo long ya ka jing puli ni ka kini ki ki barok ki ba phi nang hi ne ti to shaban juba fi ning kong hi ha ka put ka tem ni ka sound kadi kasap ikitu ki bakwa ban puli kamut ba phin lek puli chubu jaj ba ya kwa ban long tem lek kai tem ki institute chabar ki ba shimi fi not less than 2 crores 3 crores even in India la poi de ki crore okay to kamut ba phin chulek puli phin tem phin wan philanang
Lani ka sound pin puli pin one kamde kamlek ka engineering work 1 + 1 equal 2 te fi dan kam kanu ka problem fi solve daka fi ada lupa ka formula mo fi then fi sami ka to ne in music em kadehi ka sap te ngaru ngayo alat hot ban le itai correspondence course mo na shabar te ngale na po America Audio Institute of America Henry haka shabangin puli ka to kusula ang pa kamde ka ba fin pasa ni filano kadai ka ba kadai ka saphi tisulang ba fit puli kalong ba da fidan sapat ka bah kan fit Nakish. fit tip mo at least ka ba susi pa ka jin puli jong nga mensha kalong mensha ki kai gitu shani bang imyo ka hero so anyway but ngila along information tip pat yang but at least kedan kita dan te kum takin te takada masa ban bang so lada ka sarkar kedan ke scholarship and ban yo scholarship kidan kita kriteria pala ban identify kinu kena ada betcha and then one more thing akla ban ongru besides kita tourism kita ya ka institute mo te kumang omentan institute shabar ki charge in Southeast Asia kidan ti Berkeley School of Music kidan kita ki bahaya finally puli ki kami pa hap pulut kuno kontakin but one nadong shadong shi kru so why not ni seng haja ni Kadai. lagi seng haja ni kena ki badan sab ki layo puli ni nang ta ki barabar ki one at least kai kajing yo kam yo jam ka kabun fi te kumta So tunat ba but kalong siya kajing sarong namar ba ngatharai hoi leng majong phi nang ta pade bat jong ki wei ki ba nga itu kum jong ba Felix long stay tu bla pandep ka ayu ma kicing puli bat kidang ton ki wei ru ki bala pandep ting long ngasu tanat bat ngasu komen gin bayo bani kendo kum ne namar ba jong ba Felix ngala yo bani kendo ngilai atem lang ngilai rwai lang kalon si sien ba i play la li ba ribor ti kalong ke kabu ka biang ti ha ka bai de bat ka ni kajing ya ti jong pis ngutanat ba walaha ki jing ki babun rei pi kam long pi kam do men sim pi klam no shtengi kita ki baro ma ti ba ni ka por aku ban bu pat skawi ka jingkeli bat ka kata ka jingkeli ka long ba hatu kini ki baro long ki ba pi ya lenti mo nakaliang jong ka yang asam pi yo bhai ki jing kershan badlong kum tau musician kum bo fila batai menen ru bastang kata ka jingya jong pi sha ki dukan jong te ki brew ki badani ki kita store malaban ong ki instrumental store jong ki music pi yo ma ka jing kershan ki mi ki pa nang ta pade ma hadu mentani i kong ni ong ki khon ki ti na imi pa te ba ong long do halia te sha sempat sha bom sha te sha bantem lamar kisau tu ba kani kan yalam sya ke kita kabam stanat kalong beriban beriu kadi kabam nomor ka kaput katemte mo dang khana tem pala man sutu kata tamo ti na bakiting ya kata kim sutanat mo ndrigi bastanat music mi pa tito tiki pecha kan uso mo ti hadin tu bangal arisai nakakam ti la susi ba ti kalong kumno ka lawe jonga ti andre dang la tem ki ibat em kajingal ti kalong kumno ti kumtaken ki sotanat mo yang manganong tem kumtaken ti akapor jungi kimi pangim de ki ba pen kejek khon menta kat chok ba fi panchu aibet apor jungi fi sha sho men dandra kata film fi sosi mo ding sempat be julan ti ta kajingal ti jonga ngaso ben ong gajing so kemen gajing sungu jangan bangi kendo gidan berki beri basit support yang lain kam tam ita iba remes ma banai kerteng ni ma ba remes walang bidi perlu sangaru jadi me ikin besi kersan yang ri ngedu nama ngeyo recording no pendap baik hawa hi recording ni siap mai mo sebang ko mo ngai fi na diru meladi tan sini ya mo na por CD MP3 tinga dani tay no kersan jonga menchua ti kipor album mat mentaru teng kersan med bat mensi masyo mendai tang kapisapi kajing kersan ka walang kajing aibot kajing amin sim mo ni ki perlu tarin tan so tanat ba namar ba
hoi pila ya tu mo mensua imei namar bom skuti kena ti kini ka music kan jalam sono mo takada long ha ka jing perkhat kum ka kami ka pas ngukhian am takalawai jong khun ka don ga taka jing smushra smudom bali je ka wai pat kalinti ka wai pat ka kam dai takile I pat leng makane jing ya linti jong pi ngatharai mentaki smukumen ba phi pila je ti kani kalinti ka ba ngila ban ong ka takalenti ka ban ndai ban penjat ti ka jing im mo ti kalong sya ka ek nuksa ka ba phi pila bu bat phila ai ngatharai ki palok jongi ba pe kini video ru ba kalong sya ka ek jing bentoy but ngaklat ban kentui ki perlok ba lada ja ba phi kwa ban one record ki jing ruwa jong phi lada ja ba phi kwa ban pan jing rap ni barang da phila ban wan hakani ke studio jong ima namar ba kalong bit ke studio ko balong phi kloi ban rap namar ba le bang tharai kum we ni kin kaito ro ba pau hapo ke jela philong ru we ni ki bre balong la kloi ma namar ba da ngap ya ke jing batai jong phi bar ke jing ya ti ke jong phi kalong sha ke ek ba phi kwa banya sam ni kini ki te ba ha ni ko pon kwa ban bu sko pat ka jing kali kalong ba ki jing ya pher mo ngala ban ong ki jing ya pher ki ba ha ka por ba pi tem ha ki rensan ki ba he la ki long chapo ka national level na ni ki we ki rensan ru ka e ka jing I jong pi ha ka ba de ba ka jing long shir khe ki jing long advance ka tin pareng ba ki ong bat ki bri ki bana shane bat ki ba shiki we pat ki jilla ta ya ka music ka ba menta bi kitem ki khna menta hi ki jongi kim jinga than mo nang sofa banga pek kum to ken of course ka bang shem ba ko we ka jing sha ka long ba kum ta ken namar shada khar ka de ka alis ka dan ka revenue hi ti हमारे sedang tem hi khna kasingi syukran na ngila epai sate ki banasti sedakhar kidang epai ha try hadin suppose nem khna kasi jongil ai bagya la poi siapa na dakhar la poi sti la long breu la tour around the world it breaks my heart bona khna kasi jongil la ki kapli kalan em kila keleng percaya shudai baka kumtakin Ndai ha bakal diang kaput katem jingrai paring hiting ngim jinga syu. Slei tang kumtakin kumno menta ba kalong kumno mo ban berganti kani ka put katem mo through ka jing yo kam yo jam khnama kan convert ya ka ndai tang ka hobby kalong no ka industry. Ka majak po na kating. Exactly. Tes suntunan ba namar ba. Haka jing I jong pi to mo kum we ni kirang ba bala ya ti phila man isibun kita ki ba ngila banong haka music ti ka we par ka jing kali ka bang ko aban bo haka ni ka por ba kum bang ila tip nama phila I tho mane phila don khun mo ti napadeng kita ki khun jong pi don ru we khun jong pi uba ngala banong le si bala kham pau hi namar ba udon ki YouTube channel jong uru bat taw de teni kupa kharshi o teni kupa kharshi ai jai de Kharshi an jai Kemiru Island om da to nga pa de ngatip yu kum teni kupa to uteni pa de uteme ka drums to kum ukpa ha ba pi yu khun bo udon ya kata ka interest kata ka jingsot na jong u ban temi ki drums ka e ga ba penlong ye pi ba pin nang I min sim shu yu khun bat ka e ga ba pen kemendo ye pi ha ba pi bo khun jong pi uji de kani ka benta ban long taw drama te hoi long kpa ba sarong mo daki ngadan khun ba bit chaban tem drums te wat keleng ka perthairu ki kila yu kan la bon ki batip yu nde shu tang ha ri jung mo india ma chu thu sarong yu ya kata mo te kal porba u dang khna te kawi ka sing isu pha ban tem yu ta ham tu la nang te nga sus thu kan bu dan sap cha kata katem ma te nga persanghi kan man push nama nga stu ba ngam dan pisati sibun ki badan ta su tanat ma ki la ban pha ki khun ki jimpuli ba kham he kham eshabar nang fin nam ta lawai ko ba nga nam ta sap tem te nga guide you at least ngalaman I something am te kum takin te nga guide you nga guide bun tem drums te kadi ka sap oble pa bu ai mo te ka jing tem jung upa kala pelong ba kum takin mentapat u shutu kana sarong
ni siat dia penrekod iki klien ski bashabar kan. Napo Europe, napo Amerika kumta kan ter. Ti kidan ki ai ki tracks. Ti utemu nadap temu ti ngi sapa yang sabar. Ti shu long jing Arab ru kayu kam yo jam ru Indian. Ti kumta. Bat kawai ru kadai nga kwa ban. Bat kawai ru kadai kajing Aiman Sim jong pi kumukupa. Namar bala raklami kajing Aiman Sim kajing kershan. Ladang idon makna ski iki ru. Nginam kio siya kataka. Thong manginam poy siya clear jong tolong. Bat ngisong kumen bangi idon. Yo orang ba. Ani long kupa ba kumapi. Bat ngatarai ki long kupa ki bapak jaga video kinyo ya kata kajuk kajing snow ni kajing long ban Aiman Sim ki khon ba ki khon kim dai ban pelek jing mut tangha ka ba ong nok kumno le puli doktor le puli engineer henry kawai ba ngi haban kenma ba ka kam music ru kaya rap hi kam ta mangani kajuk benta kanya rap hi ban pen long breu ma ban penyo kita ki kam ki jam ban ngi sngo tanat chibon ba lengba jong pi barang dap hagani ka por ba lengba ka jing pen sngo jong pi ha ka bede ba ka jing anti jong teni ru kan long sha kata kan uksa ka ba hatam baki kmi ki paru kin long kita ki nong Aiman Sim lagi ni nong kershan ye ki khon jong ki bedan sap ti ba hagani ka por ko ban bu ka jing kli nama kum ba phila batai meni ba phila yo ikilat ban like tem hapok all India radio dudashan nak berdebat ki instrument pla long no kum tahu you instrumentalist artist ma ti pidon ki thup jingruai ki ba phila penmi long kat utli kat ka ba fiken mau ma but halor jong kata rung ko bu ki jingkli ba kini ki instrument ki ba penmi hato de ni le kum no kini ngala yo alat ban penmi na do mensha pot mangasang ya to ka ban on fit house name 1995 right ti somewhere 1996 man 97 nung to tenga record my first instrumental track tamang amdan po si ngada di cassette hata ka por ngi record idan tai bisi record iba palang no SMCR ba palang ni record ma siliang ka dan SMCR siliang ka di ka furniture shop then you set up with the recording juga. Pendik res ya. Ya, ini batem kita tinggi side segi ni habar ni tem kita. Dan batem radio kakak selang tu. Kadang kata keterag ru kepak radio sengi sedot. Ti kata kali ke first instrumental. Tengah sedon kata kajing setenan. Ti tengah la yo alat ban penmi kajing support jeng i tai ba remes ngalaman penmi ta ka first instrumental album Mama's Boy. Ti hata kapor par kasulang bang ai India pat tip utau instrumentalist mo mentatu le bun ti kom taken ti hanin tu ngap record biang masalah record biang sakawai ka ba continue ke album so ti dan segi kindia pakai instrumental pieces bangale man mangali tem tang stona hiban create kom taken Te ita shu tu khanano ita first few tones jangan mangadon. Te la yo hi recognition sini syatai tama kapor jingi bam da play than kalan tama. Ngim da yo lan than man you kan. Tengi kermen pat ba balam bakini ki ngin ongkum no ki art jong pi ki pieces jong pi ma kini ki kam ki ba pi phila le. Te ngatharai kan long pada kajing itu kan lembaga ni ke program ro ki ba pek. Bar kajing kali ke babot ngak ban bu kan ni ke por pat ba kalong ba hatu pindang don suma kita ki pieces lain kita ki ajong pi pan pindang penmi but pidon ki YouTube channel namar mementa ngai iba the only hakten pareng ki ong the only platform kadai be YouTube ma bon di khnam ta tok YouTube ma te hatu piru pila don ki YouTube channel but ka e kajing thmu ba kajing angno jong pi bahagi ni ki kam ki ban wan ba pi pin le ba de ki instrumental jong pi pin penmi pi ka e ka jing pensngo jong pi ki pa jong hi gi ba pa ya ka por ba ka e na ki instrument jong pi ka ban wan mo ka ba fi pin pensngo Ti ka baning kang hi kalong ba ki jing rai ki bang asyik compose kalong man mga syongkai ladang kabat ke kita ngam justru bantem ka jong ki be kasurte long pisna ba jong la jong tu ka ba mi then tang langsung tenang record ka phone ma ti ta ki recording la ki bala ke dili la bun tama
kadika syumi te kam tu tiki bansa pat record kan tiki kibun segi bansa record tiki don mangala record tu kila sakun nak kam tu namar kajing ya be kam be jam mo kat banang rang ba ni hek kun tangala ham dak Kajing dawa kala. teh ti kum ta kan ti kalian ke YouTube ikan buat ngangam da Devi belong pisto ya mi ke generation mo kam dei to ke generation ba into social media te Oh, ngadar lu ngam ti kum no ngapo idan katu malu malang asule tangam sukai mano Mano sna te ni ne mano yo la si sna. ano mo ti kasulong kum no kam dei ke YouTube channel bangan officially kasu dan perlu ngapa penle imal katu Oh. te tak Facebook ngadan ngam ju campaign I mean hali have time tak YouTube channel ngam ju campaign I mean ngam kemba amo kita jing ajing ju feel se ngan ham chim kya ban pen kala kan lat kamai mo Kade. ti labon hi ba ong yang am ta ti ngong to kataru ko bansa si bansa nganamot kum ta kin ngayo lat maybe haki snem manwan ni min tau snem ni kipor manwan ngan salak ban mo tap ita jero jang ski tu Namar ngisuto ba nsu ong no pi long to ubriu ba na ki 80s 90s mo kum ki ong ti kata ka jinglong sempang jongi ha ka bede bat kini ki cuk start ki bamenta kadang kamlong buna ti kendian mo ti kawai pat bang kwa ho ngatip ngatang de tong khna pan kentu fi legend ya hap ramo tang ba bis ha ka ni ka jing long jing man jong ni ka ya ka bamenta ngasngo ba lada pi wanra lan di la fishna da kata YouTube channel jong pi bat lada pi penmi kini kijing roi jong pi officially hapo katuka channel jong pi ngangai scam ba ki perlok jong i barok kamtam ki pe kini video bat haka jela bat hapo ki india bat kapatai barok ko we kini osngo ya kata ka sub ko jong pi ya kata ka artwork jong pi ka ba pi you bat ngada kentu kenang ya pi bat ngada kentu jor e ba pin sungum haban sna bat ru ba pin penmi kenang ye kini ki you kenang ba kinam long ki basap bat ba kin long ru ki dak jet jong pi ma namar ba balai bang keren kum ni namar bang so komen pelat ka we perlok yo fi stu bakla bele bang song shit do kan ni dei namar bang komen pelat bang yo ban kendo i barang dap kabar kalong ba ngalaju i barang dap na do dang red ti menta ka de ka sin ka bang ada long be long be ki ong kum no tin pareng overwhelm gain mo ada sung komen ti ado kata ta ti sak ngati barang dap kan ni ka jing ekran jung kat banang yat karang sunat reka por bade kam sha namar ba kalong kum ta ki inya ban pendap di ki pat ki kam mo ti kajing ya lenti jongi klam kajing ngim su tho kajing im tinga kwa ba phinya tho ba kuma pila ong mane ho pila ya tho khan dia chapang kajing jong pi henry ka pat na padeng ki kajing ka ba phi teng kho phi kan do kajing im ka bas phi sngo ba kada tit chisha ya phi do kata ka ba sho ka ba long bai ka ba pen long ya phi ba teng phi kwa ban no steng lang ba ka kajing kan ti ki bakum ki ki kajing ki ba phi sngo ba kibada drag down shisha ya pi kibada kwa shisha ban penduk pentroy no ya pi bat henry pi thom no ya ki te hoi kata disha apa dengan jingal enti nei kat put katem kan ngalakwit bunsin bunsin ko mo Jimi Hendrix mo ong kadi kani kam tem em kaba uru kan ta jingal enti jung kwit bunsin ma umlaban ie pat hiolis poi biang te te ngaro ngani tu hak am ngalakwit bunsin hatan ngalakwit bunsin ma namar ngala isi teng fitip isi balai bang poi kani ka kamtem namang kam yalam yang long ko nyom sim te tu ma pisu tu te bila fi plie kalan ka biang ki firu fi pilate ban poi sinu hajing im te kam takin kita ki kamai kilat kami kaji kita nanta ka imlang salang siong nak mo pun sini imla man pediang hak por ngi li ka ba ba ben pediang ben nong tem pitang la tem tu la ya kong mau mo ule ong kum ni long tai sudan bok atu ka por ngi dan tiki fit ki kita tiki buan ki syo ya dar ka bun ma titang la ong jing tem la don be ki seng ba am sha nama ban se syo ya dan ti wat ka taru tingi syo ala tu kin ben tem ti kadi katahi mat di kabal adon kasnam si Allah
poi la la bun sen jupe kita ngala kelet la le you know la Porsche tu jing em tiende kawan pai dia ngaku man kentu pai kena menta kalong ba menta kala per ke menta fat aka por jingi la bale kamta te ngaja sisna makatem ngawan nga practice biang dang don ti ba menta am syu kapor menta te fin sedang fin kut tangga tu dan batip syu fi kala wan ni ki we kas kajinga kapor kala stat tama ka kabu baki kidan ki kena mentani kalong kilala ti ban kemo ma fi menta lamba ki YouTube channel ki aka kilala ti ban long ka income mo ka jingyo pisa ti lada phimla ka por menta ban pau kemo video berubah ler rasulon amta le se film dan sab lani film video berubah je tu ubam dan jing temu jing emban le ye shukwa tong ka shong sup tang man chu ya taneng mo ndre kladon lo fi kalat fi ko ban len ru fi shupet nang te na po channel fi type ngakwa ban hikai tem violent ntu fi lanang mun tem violent fi ko kan kono dan lot gitar fi ko ban thien kani gitar sto haslong ngilayo gitar babet mo finance kata ru ngamong hi briba mamdan bisa melitiet finance beling laban ong ka phone ki thiet ki briba rem fila ban phone ti ka jing tamru fila ka dor kumju hi ti sobha ki banang sam shim kya no karlat kala dan lupa kalanti kala pli lupa kedi sang ba finchele tele ba film ler menta film la man ai excuse yo nomor bakom ni nomor bakom tai ti fila de hi bam ler te ka skut no kum tai adai sutudan ba nomor ba haka cukup por kalong no kajing ai ben same ka PPI kata kajing kentu kan pam kan yi para samla ya baro but ngangai skam lembaga ni kajing ekran jongi wala kalong kajing ekran ka ba ngalaban ong ba ka kham ngulong song shit ni namar ba ma ye kendu pra musician ti long stunat mo ta ai khublai sa sisen ba ka por ba ko do jong pi namar fil apply khanga tip filong bru bun kam tamba lamba ijing long lakloi jong pi ban plat ka por ba ko dor ban ya kren ban sam khnyet khn chapang ka music kham tam ha ka ba de ba jing ya anti jong pi ha ki por ki ba ngingi la ban ong ba ngingi ngimpat bana ke rei pi pla poish ki ban ta ba pher but kajing ya anti jong pi ha ka ba de ba ki jing yo i ki tiar tem nang ta pa de kum no ba fin ya le ban kamai but kolong sha ka ka ba dang yenu jor ha ni ka juk mamenta kalong ba pher do kata but kalong sha ka jing mentoru ingi ba ngiyo ban ngap bat ngiyo ban tip na pi kini ke baro sa sisen ba ai khublai ya pi do kata but ngangai scam ba ki parlok jongi ki ba pa ni ka video ru lada pidon kam ni ki la jing rap i barang dap ilong ibreu iba kloy ban ai kita ki la jing rap ban ai pi kita ki jing tip but ka jingkli ka ba khaddo ya ni ka por shu abangan penkot kumnu ki bri shubo lada ki kwa mo ban ye kendo ye pi lada ki bri ki kwa ban reach out ye pi ngala ban ong ni ka por namar nga tips scam namar nga tips shy wala da pi ong ba pim dalong to bri ba advance do kata when it comes to social media la mo tamba kumnu pan ki bri ki la ban ye kendo ye pi ni ki la ban ye shambat pi ba ti kumba fila tip nga sahlaban kita skuli barang dam bar tip ma ki bri ki la tip mende bakran sarang ti kita shoot type hapo internet I think so kita shoot type barang dap ti flyer details ka phone number ngam jukul yang udi ju ben ti samta ti nang ta kamut ban ngakan mo iwi shabangan penkut mo ita jitu kana mo ita pangkum no ka porjingi banyo tertemma idan yo ngaklet mensu kana fi kata di jing sama ti nata ka por ka municipal ka iram banchnas MCR katsan hajar mo ting ngali sim ken ong tai beter municipal kli sim mo minya yo pista yang pisa kata yang son mi office ta net ong ice ban chna MCR tengok ten chna MCR ngam nang mo tele ka bale yo nga tengok tola kamen na sim ta ka pisa katsan hajar ngali tit gadget tit gitar ti kadang ko gitar jonga ha tai kan do
Kani dia kan kesem siar. Kadai naka scheme sams iar kato. Ngan litiat man ka kita. Long nakaliang jong municipal Kalawan pa hi la fisina ni emi sams iar. Hoi ken te sho ito sem siar mundan. Dia ko pista tu hab sio. Te kita ko pista la kal man sio. Ta hab ya sio ken ski. Na ka khatsan hajar, po sharp san hajar. Ya hab ya sio. Te itai you know ka bangamut man ka man penkut kanut kalau kami compare la kalau kanu kakam ngan ajing kermen ni ki kena jeng ima kum kaja berri bora kabaya pidi ban sutu ba Messi nang keren pareng ma boleh football pat hi pim dan kamban ong ba fin tip lut chwa ki te ba fin power jing im specialization mo ting pareng kadikan number one factor ken shule bi tang ka wei ka fitrem em ka jing em ka bi sau thu ba phin bit le bi thik tang ka to lab that's it ta ka mut phin pau sha ka jing em ken mrei satu rungatem satu ngale kata satu lingalit kum ta satu ngalik kum tama kam long ken so iki khana jong i kata phika ban pau le bi thik tang ka wei hi petbit er tang ka wei hi ru nai nang ker pareng compare sama alis mah penetrim sakai ku boleh shibo de ba sa sisen ta ku boleh shibo de perlong nam ta jong pi ru ba pila plai ka por ba ko da jong pi na ka por ba pila kersani ban pe ya kini ki riu sampang ki bangala ban ong lam ba ni ka program jong ki saw em ki por bat ngai scam pi ru pinyo ka jog jing ban toy ku manga ngayo akan ka por bat ngai scam ba lingba ka ni ka nuksa ba iba rangdap kupar kharsieng ila pratlenti hak bedebat ka music kata karwai ka sio ka tem ka put piru pinyo ya kata ka juk men sem man tristom pan long hi kita ki kaitor hapok ke jilla namar ba kasap ka ba pidon lada pindon kam ya ka kenma ublein sa shimna ti sa sisen ngai ku ble ka pot ku ba kordor jong pi parlok ku magajuang ku ble shibo ne ye pi bara